Publish bon parlo ban ka pria sabab peng phisa sir par chaka ni YouTube channel ka jing pathamai parlo be junga buram yala ki kime ki kpam habangi pa han ni ka por menta ka bangia em bon ki bam buram yala ki jong ki kime ki pa but anda ki ratamen ki julai bo ya ki ha ki all age home parlo be junga menta ka si sa sir par ngawara phi ka khubor ka bangila e puli na ten ka jong blai ya kish pho hukum banya de puli ke hukum ka baning kong bar bala be sa ba menta ngi ne puli ya hukum ka pasan Machwa bangin puli na ka Bible to ipadam clear ka jing duai au blek pa jingi ba baneng long bu kharteng ka jome wan ki ma ka jome long ka man ka jome hakhando ku ba bane disub e junga hani khlemat hidat ba kasing kemen tras be junga ba medoran kalang ban ngi ban ngi ai ku ble yame ya ka jingron kat long ka jome ban ngi iwe pe ba mlada la ri smart khengi mela pendapan bia jukam jingi baro tras be junga ba mela pelaj ru yang ina ketika jong setan disub e junga ngi tep ba me ai doran kalang ban ngi haman la ka khlemban hani khlemban tras be junga doran kalang ban ngi haswa bangin puli kten ka jong me ai ka jing nang ka jing start ka jing sto shampang nang bangila betep ya ka e ka ba me ko ban kren lingba ja ka Bible tras be jing badiarap ingi ro tras be jing bangin bod ki ha ki jing long imri ba man la kasngi idon kam shisha tras be jing doran kalang ka jong me mau klemma me tras be jing nginam la ban e ro disub e jing hani klembat sumhamap try ki pop kang jongi ki bes si me si poch imri me ke baro I pal me ke tang jisu amen te parlo be jing ha to in play na ka Bible Shau Exodus kalang pa arpod har khatar tu buram yala ukpa bad yala ka kame ba on patslam ya karta jong me ha ka khando ya ka ba utrai ublei jong me ula ai hame buram yala ukpa bad yala ka kame habangi pet ha ki por menta bon ki khon ki ju sho ya ki ju sempat ya ila ki jong ki kame ki pa kim buram me ki tam sneng ha ba ki kren e ba kim ju ko ngor ya ki ba bon sin ki ju le ek ba pendiau ya ki ba ki pen susi ya ki parlo be jonga habangi pet menta yaki khon ki jongi kile ya ke ek ba ki yo I ladamangi ngile ya ki kime ki pa ki jongi ni sho ki sempat ki ngim buram ya ki laning imri ya ki ngile bo ya ki shaki all age home kumjo ro parlo be jonga ba ki khon ki jongi ro kile yangi parlo be jonga habangi pe ya ka kum kabasan kadai ka promise ne ka kular ka baning kong e ka ba blai ula kular habangi pe ki shpo kom ladan ar benta bat kani ka hukum kabasan kadai ka baning kong e ka bayadai para brio parlo be jonga habau jisu ladan hani ka poperthai ula kren shaphang ar tali ka hukum ki bakrau ka baning kong e yo blai dala ka download baro bat ka ba ar e yalau jong para marjan kumba yaladi ka hukum ka baning kong hado basau kadai ka jingya dai jingi bat ublai bat ka hukum basan hado bashpho kadai ka jingya dai para brio ti parlo be jonga habangi pe ya ka ring hukum ka basan ba buram yala ki kme ki kpa parlo be jonga lada umdan ki kme ki kpa nginam dan ru ha ka ne ka sla parthai bat men tanginam te bro ya ublai parlo be jonga ka basngop tanat e ban skhap kadai ba ublai ulatib lupa shwa bangin wan ha ka po jong kame ka jongi kaktin ka jong blai ka ong hau Jeremiah ka long ka baning kong ka basan ka ong parlo be jonga kaktin ka jong blai ka ong hau Jeremiah I ba ublai ula tip lupa yang ula dip ithu lupa yang nado shwa bangin long namar kata parlo be jonga ni iwe pewe omde bangi shu wan ha kan accidentally ha ga de ka parthai hndrei kani ke ek e baro ka de ka bala plan da ublai ti parlo be jonga la da kumno ru ngi de ban ie ban buram yala ki kme ki pa bat parlo be jonga ka basngau tanat e kadai kani ka hukum ka baning kong e na kishpho hukum ba ublai ula kular yangi balada ngi buram yala ki kme ki pa ka e ngin yo to ngin puli biang no Exodus kalong ka ba ar pho har bakhat ar ya ka banta ka ba hadien to ngin pet ka e ba kong ba on pen slam ya karta jong me ha ka khando ya ka ba utrai ublai jong me u ai hame PE parlo be jonga kanno kalong shisha kata ka jingkular ka baskop tanat banskam balada ngi buram yala ki kime ki kpa on paslam ya karta jongi ha kane ka khando ka ba ublai ula ai hangi parlo be jonga kane ka hukum kalong ka badan kam bha yangi iwe puwe namar ba ka jinglong jong ka yeng ka sam ka jinglong ka jong imei jong ipa baro ka shong hangi badingi kit ya kane ka jinglong kat shabangi le bat kane ka jinglong parlo be jonga ngi nam kit tang ha ka jinglong do hani posla parthai
บัดว่าหากจึงลองบักันจามันเสียมรูละดังนี้ได้กี่คนคริสเตียนละเนบารออุบันเรียวหากันในปอประเทศนี้ได้บันบุรามยาลากิเมกิกป่าบัดนี้ได้บันบุยากินิหุกุมขบ่าวเบลวละไอหังีบัดยายกุมบ่าวจิสุละยาขนังบางินลาบันยาหาในปอสลาประเทศบัดฮาบากิเปรียวกิเปยังงี้กินน้ำอ่องบ่าวโอ้เตได้อุคุณจงกเตกะลองเยียงอุดานี่กาละได้กินน้ำอ่องบ่าวอุนกากิมได้นากเตกะลองเยียงฮาบากิเปยากะจึงลองกะจงีก็หุกุมบัดกะกุลาkabala ay ngi iwi balada ngi buram yala ki kimi ki pa on muslim ya karta ka jongi ha kan de khando bat parlo be e jonga ha de ka por bangya ementa mano ba kwa ban muslim ngate babaro de ngi iwi pe ngi kwa ban muslim namar ba habangi pet ha ka jinglong jonga de ka parthai menta ngi ba ubrio ha de ka parthai la ban muslim re ngate bangi baro ngi kwa ban muslim khandai phau shi spa snam ngi kwa ban muslim ha de ka parthai bat parlo be jonga ka bas ngau tanat ka de ba hangni ka bible kala kular yangi baladangi buram yala ki pa ngen la ban muslim ha ka de ka parthai parlo be e junga buram yala ki pa amde ba tak shu buram kala biang nrei ngide ban ya kan kum ki ji kai ke jongki ban ngate baladangi de ki kristan ki pa ke jongi kin hikai yangi phaguble bakin hikai yangi phang ki phohukum bakin hikai yangi kumno ban e joble ban kumno ban e yala ujong paramarjan ban habangi pet parlo be junga bon da preng jong kibrio kiba bam buram ya ki pa ju ki lane bam snap ya ke ga ji kai jong ki pa ke jong ki ban ha ka bakut bon sin ki ju babe kin ong kat no ka long ka ba bha la da nga snap i me ipa parlo be junga la da nga ngade ka khon na u khon ki ba buram ya ki pa ba ki ba i ya ki pa parlo be junga kani ka dei parlo be junga kani ka jinglong kanne hangi ban onda la shai la chiski onda mangi ru ngina long ki pa in la ban hikai ru ya la ki jong ki khon parlo be junga shisha kani ko kom ka basan ka long ka badan kam bhai ngi iwe pe namar ba ublei ula ai ime ya ipa ngi iwe pe ban ri ban sumare ngi ban sai ngi na do bagi dang ret ha do bagi da he badang ni parlo be junga ublei lo ong balada phila ban e chwa ya la upara marjan kum ba phi e ya la de kum taru phila ban e ya ublei te kum jo parlo be junga la dangi ong e ya ublei hre ngem buram hela kimik pangim e ya la jong para marjan kata kamot bangi thok parlo be junga namar bala dangim buram ya ki takamot ngim buram ya ublei bangi nam boro e kom ki jong u te parlo be junga ngar pa na phis ngo ba to ngine bu ya ka ni kom ko basan bangi buram ya la ki pa ki jongi bat parlo be junga la dangi kwa ban buram ya la ki pa ngi ban skap e ki ji kai ki jong ki bangi ban yai kum ba maki kwa ngi bangin yan bangi ban em ka jing em kum ba ublei kwa ngi bangin em bangi te parlo be junga ha ni ka parthai pop nya sa bon sen ngi ju jin thot bangi ju le e ka bangi mu kwa ban le ndrei da ka jing duai da ka jing dem khosi ban ka jing it la de met ban man sim show ublei ngin la ban le parlo be junga ngate babon da peng jungi ngi ju tam sneng ya la ki jong ki pa bangim ju ngap e ka jing kren ka jong ki ndrei ngate parlo be junga balada da kabor ka jong ngin nam la bale ndrei da kabor ka jong ble ngin la bale lo ik baro ti to blen ko khui fi be pengin se ko do biang pat ha ka we ke video bangin se pule pat ya ka hukum ka ban rio